itrai kajing ai kuble i phi haga ga step haga kerteng bathyang tam utra Jesu Christ unang panem juni nga sngu yo blay ban lam sha phi ka tin ke jong blay sa sin pat haga ga step tingin re ban pusan lang bat nga na ka tin ka jong blay ki dan santali ki ba ublay ukwa ingi bangin le lane ki ba ublay sngo bha ladangi ni dan ya kini ki santali ki bangin ya pet haga ga step kabaning kong kadai ba ngin dan ga donut ke jing sngodet ngin brat no ki jing sngo sarong jungi baro ne ki jing sngo banga khamla amanga bani ki wei amar ga tien ke jong ublay kong bagin dan ke jing sngodet kata ga de ga nuksa ka bo jisuru ubu ayengi ki nong bot jong bagin dan ga donut kong ba mau udan kata ga de ke jing sngodet bangin nyoi ki wei ba khamba ban yelade kata phinla ban sham na ka shithi Shakinong Philippi upol shakinong Philippi kala nong kabaar kada khot kabalai kabaar pade bandan ka jingmap wat haba kasngo ingi banle kumta lani kasngo ingi bangin map ikita kinong shun rungi lani kita ki banle snew ingi ka Bible ka ong ba ni hap bandan kata ka jingya map kumba ublay ru ha ukres ulama ingi ade ulama phi kata bin sham na ka shithi upol jinong Ephesus kala nang ga basaw ga khat ka ba laipo a ublay uhikai ngi begin ya map markalyang ni map paralok barka balai pade le ka ba bha khalam da khmi lanti ba ngin yo bainong lani bagin yo ka jingero na ki wei lani ngin yo buram na kita ki bangi le ba namaru ban ai bainong ngi de ublay habangi le ki ngi le bha ga bari bleu ai nong ha ga ba pau kata ga dei ba ka tin ga jong blei ka ye thu ba ka hikai ngi binom khmi lenti la ne ngin le bha khlam da du no ta ka jing kan man la ne ngin khmi lenti ya ka bangin yo ya ka jing siu kata ngin sham na ga gospel ulukas kala nong ga ban reu ga khat ka basan par ka basau pa de ka ong ban ngin ya pa ne ka dei kata bangin ai ka jing sngu barabor ye ki jing kur khu ki ba ngi yo la ne ki ba phi yo man la ka si compare kala ban long ka baret la ne ka ba khrau compare ndai ka jing kur khu ka dei ka jing kur khu ka ba ublay u ai happy de ka Bible ka ong ka shi thi bin kong sha kinong Thessalony ka lanong ka ba san ga khat ka ba khat phra bangin ai ka jing ka ta ka jing mu jungi bar bor hutrai hakiki baro nginom krat ban ai ka jingu jongi sha u na ma di ma u bakur khu ngi ka mao ka jingur khu ka la ban long ka nu ha ka nu ka rukam ande ngin nyowi ki jingur khu ba bangin ai ngu ya utrai de ka ta ga de ka ba ka tin ka jong blay ka hikai ngi bangin dan ka jing sngu ka do nut jong ka jing sngu ka do nut jong ka jing ngu ban ong khu blay shibun ya unong kur khu ba ya unong ai de ka basan ba de ba ka ba khadu blay kwa ingi bingin ka do nut ka ba sngur ka do nut ka ba bet ka do nut ka ba khut ka gospel jong Matthias ka lonong ka ba san ka do khat ka ba phra ko ong sup ki ba khut ya ka do nut na ba kin yu i yo blay te blay kwa ingi bingin ka do nut ka ba khlam arsap ka do nut ka ba shida ka do nut ka ba sngur ka do nut ka ba khut ka do nut ka ba bet ikin de ki ba longkum ka jing ai man CMP ka jing hikai ka jing penkan mau yangi iwe pi we baro bagin longkum ni la dangi dan ikin de ki kin brat no ka jing sarong inon ka jing map in dan kata ka jing le bhai ki we khlam da khmi lenti bangin yo ka na mar ublay ba ai bai nong yangi bangin dan ka do no ka jing sngu ba ka do no ka ba khu play un kur khu pi we na ka tien ka jong u ngan duai atra Jesu ba ye jonga nga aingu ga tin jome ka ba hi kai nang kong nga in ko try pat nga nget ya baro ki ba sha skore ga tin ka jome ga na step in ko try atra nga duai in ko pa ya rap ingi in ko pa bingin yo ya ka do no ka jing smuret bingin don ni ka do no ka jing ya ma paralok hi try bingin don ka ta ka do no ka jing subun bingin le bhai ki we na mar meu ba ai nong ko try Jesu klam da khmi danti ba ka nu bingin yo ka jingero ni ka buram ni ki we hinre atrai bangin yo ka bainong na me ka ta ka long ka ba kodor tam ko trai ba bingin dan ka do no ka jing sungu halo ki jingkar khu ki ba me ai hangi ko trai ba ka do no ka ba khut ka ba bet ba ka ba smur ka ma jome ko trai ya rap ingi ko pa bingin dan ni ki ban penchmo sham smo bhai mi ko trai
trai nga ai shambe ka buram ka jingi ro ba ka jingu haga kerteng ka jong uji sumudwai amen ublen kur kui pi baro ki basha shkori ka tin ka jong ublai kublai shibun